Hello bro, ki baju kersan ha ya ki video ki jonga anak por sekpor. Te mentang kwa ban kentu ya pi ki pardo ki parasnam ki bayo sngau ya kane ka jingkrem ke jonga ba sngau ha watnom ya komen songsit hakapor badon ka kendrum kendram ka jingbom songsuk songsangan hakari ke jongi. Namar ba lada pia komen songsit pia kren kulmar pin sasak kiam pulit. Namar ba menta sila tip ba kari indie kadon hapreng ka jingbom songsuk songsangan halor kato ka jingja hapahalga. Te kumta wad nom ya komen songsit namar ngalawi i haki kubor ba idon ki basak kiam ta nakadaw ba ki komen songsit madu don ru uto MLA joka Asam ula sakiam wadu MLA ru namar ba Ukren songsit Ukren kulmar halor kato ka jingja hapahalga. Kumta nga kentu ya pi baro ki kun kabri jung hinyo trap singobha watnom ya komen songsit hakapor bakari jungi ka penrekam ya ka state of emergency mane ka penrekam ya ka kam ka bakerki ban paharai ki nongsun te kuble kibun ki balapet ya kane ka real video ke jonga ngin saya sambiang haki we bat ki video